Lashai mynstep yn ïakhun u Lionel Messi bad ka ri Argentina ïa ka ri kaba la pynïam kthang ïa u Lionel Messi ha ki artylli ki final jong ka Copa America. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. U Lionel Messi bad ka ri Argentina ki la pynkhreh ïa lade ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Chile lashai mynstep ha ka por 5 shiteng ha ka por step ha ka Copa America. Ka ri Chile ka dei ka ri kaba la pynïam kthang ïa u Lionel Messi bad ka ri Argentina ha ki artylli ki final jong ka Copa America, kata ha u snem 2015 bad 2016, ha kaba ka ri Argentina bad ka Chile ki ïakynduh ha ka final jong ka Copa America ha baroh artylli ki snem, ha kaba ka Argentina ka shah rem ha baroh artylli ki final ha ka ri Chile da ka jingshut tiebreaker. Haba phai sha ka history ka jingïakynduh jong kine baroh artylli ki ri ka long haduh 95 sien, ha kaba ka Argentina ka la thaw syndon ïa ka record, ha kaba ka la lah ban pynlem ïa ka Chile haduh 62 tylli ki jingïalehkai, katba ka Chile pat ka la lah ban pynlem ïa ka Argentina tang phra tylli, bad ki la ïakhaid haduh 25 tylli ki jingïalehkai. Ngin sakhi lashai mynstep ha ka por 5 shiteng, hato ka ri Argentina kum ka defending jong ka Copa America hapoh ka jingïalam jong u Lionel Messi uba long kum u kapten, ka lah ne em ban pynlem ïa ka ri Chile ha kane ka jingïalehkai ha ka Copa America? Mano ban jop ha kane ka jingïalehkai bad ïano phin kyrshan na pdeng kine ki artylli ki ri? Sa pynpaw ïa ka jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Bad ka jingkyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban kiar na ki comment ki bym ïahap bad ka imlang sahlang bad ka jingim ka long briew man briew. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.